Ki Khubor Ka Bate Se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka Khasi Student Union West Khasi Hill District Union hakajinga trelang bag KSU Mairang Circle nong Clau Circle bag Mothar Russian Circle hakakanyo trek urusau ala cara pausau kali benya kendo yaga Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hill District kakong Mitali Chandra kabadai hakajuk kapor ke Chairman ke District Selection Committee banyathir yakijing hakabedai bagajing thongkam lima ke District Selection Committee hakan gajing kendo keseng kala IT hakadisi yaki khanyo likiman ki belong gajing ai jingmot hakawede bagajing thongkam hapo ka district u General Secretary ka KSU West Khasi Hill District Union Usamla Franklin Simyong ulong bagaseng kedani gajing kermen ke bas camp bagadisi kan pentrekam yaki tekeman nakabenta gajing yat bet ya irenti hakrukam thongkam thongjam bagat kum gajingmi na gajing mer jingmat lasngo tho bagadisi kedan ni gajing sngo ya hap jingmat barkaseng halo ke babun nakite kiman ki katto kat ni kimat ki bagaseng la IT hagadisi gilong ban pendep ya ke exam hapo andro benai na dobla penmi ya ke advertisement ban weng no ya personal interview ban plat pat ba ya ki answer keys ban penni pat ba ya ki mark sungi candidate ban thal ka grievances cell na lor kiwe Mentaka singing la yo benia kenduk ya i Deputy Commissioner jongka Eastern West Khasi Hill District i baderu ke juga pol kom i chairman jongka District Selection Committee ban ya keren ka bede bat ki nikimat na kebenta ban ajing mut ya ka DSC ka bede bat ka jing tungkam tungjam namar kumba ngi i hakini senam gi beladap na kaliang jong haki bobun kiliang na kaliang joka DSC ka don ka jing teko ka jing duna mat ka jing bomla ka bala warra ru ya kata ka jing artatien ya kata ka jing bomla syu jong ki samla ki ba thepkam ban chanya ya kini ki komiti ki badai ban hakabede bat ka jing tungkam tungjam tian na kaliang jong ka seng ngila ai khat nyo tuli ki pon lani ki mat kum ki jing ajing mut ki jing terua na kabenta ban penbha na kabenta ban penbek bat khamtam na kabenta ban wan rapat ya kata ka jing shanya ka jong ki samla jong ki nokshong shnong jong ka district ha ka bede bat ka ni karukom thungkam thungjam ka beningkong na kiba kita ki pon kolong ba ka DSC komdei setia ban bandon ki breu ki badon ka jing edei bat ke politics lani ki politician nang ta kabobut nang ta kalong ki nong apply kam ki de banlong ki ba nang ki batip ka ba tho bat ka ba puli ka kitien khasi kabobut nang ta kalong ba ban kiar na ka ba thung ya kini ki ad hoc lani ki contractual bat ki casual appointment bandon laka tarik lani ubanai ubati kena na kabenta ban penlong ya ki examination haki DSC nang ta ka poin ka bobot kelong na kabenta ban penpau ya ki marks jong ki kena haka baki pelait baki penmi ki result ki jong ki nang ta ki number jong ki kena ki bele exam kim dei setia ban kela haka written test the way lapoi personal interview pade the way ndrei roll number jong kita ki noyel exam lani kinong apply kam de banlong baik da uju tianang ta ka way pat ka benta ka bakham dot kam kalong ba nakaleng jong keseng la dawa pat ngila ajing mut ba de ban penmi ki answer ki hadin beladap ya ka examination khnang ma ki khna kila ban page kila ban check bat kila ru ban challenge lada kadon kono kajing bakala nang ta ka bobot kalong na kamenta ban penkloi ban pendep ya kanika jing thungkam kajing ajing mut na kaleng jong seng kalong lakum no ban pendep no hapo nreu banai
nang ta ban penduk no ya ki personal interview no markat kum kajing lap bat kajing i ke paman ke bajuja ki por barok baki kena ki nongele exam bunsen ki ju ujor ki ju keren persyak ya kini ka personal interview nomor ba ki ong makamlong ka ba yaj bet ka ba yaj hok nomor la syukli madai mata kat ba mi kat ba sngo tu nong unong keli jeng keli hendrai kam don setia ka benta ka ba syai ba ka ba kumno ka jeng keli lani ka ba longkat kum ka selebos lani ka ba yadai bar kata ka jat kam ka ba ki apply nang ta kawai pat kamat kalong ba kadi asikan petikana ba ki jengkeli kimdai setiap banlaj nomor kumba ja haki por ki pemensua haki di asik ki per kadon ke jingla jong ki jengkeli hak nomor ya katangi lak ban ong nomor ba kadon ke jing suba ba ki lak banlaj ki jengkeli nomor ba u kelas 8 habai le exam upas hendrei ki belak dep ya ki kerdan puli ki bahe kum ki MSc bat kiwe di ki kerdan puli ki bahe kimpas satya kata kabu yangi hapadeng kajing lengok bat hapadeng kajing artatien nangta nakaliang jong kaseng nila ajeng murru ban thau ya kenika grievance cell ka ban pet ya ki jing jong ki nong thep kam apo di SC nangta kawai pat kapoin ka bakaduk kalong ba haman la ki kamera baki noyel exam ki tho exam lani ha ki kamera ba ki penlong ki personal interview kidai banbu ya kini ki CCTV ki ngi ong berkum juru ya ka video recording kenang ba ban penting kena ba kamdon setia keno ke jingi uraj keno ke jing lek siliang lani kata ka bangi ong ka bakdur appointment but na pedang kini ki points ki bangala keren cekmat na kaliang jong i DC jong ka Eastern West Kasel District pat keju ko por kum i chaman jong ka DSC ila pentikna ba ya ki bebun na kini ki mat ila kular khamat jongi kaseng ba in pentrikam but keju ko por ila ya turu ba hakapor ba i danglong i deputy commissioner jongka Notgoro Hills district ya ki bubun na kini ki mat ki ba kaseng kebu khmat ila pentrikam nomor kata na kaliang jong kaseng ngidon ka jingkermen ba kumba ila kular na kaliang jong IDC in pentrikam bat kawai pat kamat ka ba khadu ba kaseng kebu ka ba khmat du kolong ba ya ka jingtung kam mdai satya bantur klar lani ban interfere daki politician lani na kita ki sengsang pertai ki beper henrei deban i bet hakani ka komiti bat ngidawaru ba ka rukom tungkam tungjam hadir nang ni ka deban long ka babek ka basai bat ka bohok khnang ba ki samla jongi khnang ba ka distrik jongi la dangi kwa ya kata ka jingkiu ko jingsan ngin la banyo sisa yang kita ki staff ki nong tre ki office sarkar ki beper ngin yo ki batre hok ki ba 3 minut bat kunjuru ki balak banirap ki balak ban kentiu bat ki badon ya kata ka jingit kli na ka banta jongka distrik ki bar kowe nomor lada ia ka jingtung kam la tung sop la tung nari la penrung ki na jing khangiet ngimla syu kum ka distrik bangin yo ya kita ki nong trei lane ki syakri ki ban trehok ya la ka kamram nomor bakila depsu lupa ya ka dor ka jongki ti na kaliang jong ka seng ni kerman skam ba hadir nang ne ngin yo i ya kita jong ka jing kerman bat ngin na kaliang jong ka seng ngin yai budien bat ngin yai dor kan bat ki samla jong ka than ki badon ka jing temu ki bakwa ban yelek ki exam ki bapher kowe ga jing tu na kamta jong ki kolong bangidon kam menteri stom ngidon kam man minot khnang ba ngilak ban yo so jong jing jok nomor lada ki don kino kino jing lada ki don kino ki jing artatien hadien habot na kaleng jong kaseng ngilong ki balak kloy
ban don ringkat bat phi kum ki samla nakaleng jo kaseng nilong ki balakloi ban kershan ya phi landa kata ka jingkwa lani kata ka jingtemu kadon ya kanong rem ke badai bat kanong rem ke batikana.